Ka jingalang bakarki jongkari Pakistan balapan yai daw menteri rampak dukari u Shehbaz Sharif kalakut no hakapo janmit jonggas ngipalai rangkat ki katokan ni kirai bakongsan ngembalasim kum gajubab ya kisinjam balapan bena dagari India hadin gajing syak thombor hapa halkam hapa penrem ya gajing ja hapa halkam bat gajing duno ya ki mensim bom don pom ka komiti kalkan tai ru ya gajing keno jong ke New Delhi halot ke jingdon keti jong ke Pakistan hakikam le no bayaj syasiliang pun ka jingelang ka ble simbenta da kinong lamba kemat jong geri ka bakentup ya kinong lamba klidu jong kiri upat ba bat kisipai kala pen skem ya kecing ajimut bala ai da keterat kambari jong ke Pakistan bat kelarai ban khang no mador ya ka jakasun jong ka nak penta kari India ka Islamabad kalau orang ru bahaya karai jong ke India ban pensengek no ya ke Indus Watar Treaty anken kum ka jinglek thama da ka baong ba ka Pakistan kan om pendon kam ya ka bori jong ka ban yakun persya ya ka no karai ba siliang ke India balasim ha ke ni ka kam ka NSC kal kan tat ya ka jing keno jong kinong India da ka bakhot yaki kum ki bom don nong rim bat ki balasna thok katai ka komiti kala rai ru ban bet no ya kinong ajimut jong ki sipai ya dari sipai duriau bat sipai sun jong ki India ki badon ha Indian High Commissions ha Islamabad da ka ba ai por ki bat ya kinong trai ban kersan ki ha ka lai filterik jong menari sau bakin mino na Pakistan kinong trai diplomatic staff ha Indian High Commissions ru kin long tang lai phungut ki officer bat kumjuru en pentrikam ya ka Pakistan High Commission sa India ka NSC kelarai bakasor ka Pakistan kan khot ya ka World Banks bat kiwai ki jingelang jong ka perthai ban ra ya kamat halor ka rasiliang jong ki India man pen sengek no ya ki Indus Watar Treaty da ka bapen pau ba ki India kam don bor ban sim ya kano ka rasiliang halor ka Indus Watar Treaty namar ki jingelang jong ka perthai kan thup ya ka World Bank ru ki dai ki banta ha kene ka mukot duma shu ka NSC kalarai ru ban khot ya ka khaput wakat atari bat ka India kum gajing le persya ya ka rai khang put jong ke India ka NSC kalpan pau ya gajing sngyokmen halor gajing pengkre jong ke sipai Pakistan bat ka kular ban ai ya gajing kenthok ka babiang ladah ke India ka jit ya kano gajing le beman ka NSC jong ka Pakistan kala khot ya ka rai jong ke India kum ki bom yahab bat ke benta jong gajing melin ban keno ya ke Islamabad kelem kano kajing pensisa ban penspriang ya katai kabalakot kum kajing mu persya Pakistan jong ka sarkar India